Kanegre ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bakong san jong khubor menta ka step ka khandai tarik unai lar kilong. Wanra ka yung dorbar Lok Sabha ya ka ainro ka balatip kum ka wak amendment bill ajar arpsaw. Aipor ka Meghalaya High Court ban pinpet ya ka jingay. NUC ban pelong ya ka jinglet jong ka kinhun yatra syakra maujumbun mausunram. Mi jindat kita khot kaliang persya na ka jingshong dorbar Raja Sabha. Hadirin basya pensangye ban ya kren ya kimat ka bayadei bat ka jingsha weng no ka nongyele ka lempat ni wrestler jong kari ka Vinesh Poghat ha Paris Olympic bat khol ka India ya katakma rupa na ka jingkawang som na javelin throw bat katakma rolong na ka jingla kai hockey jong shinrang ha ka Paris Olympic ka khubor ka babnya kayang dorba jong kari ka Lok Sabha ka wanra ya ka ainro ka balatip kum ka wak amendment bill 8000 arpsaw nagaliang menteri ka sarkar pedeng beripet ya katnat minority affairs jong kari ukiran rijiju lapan pa ba ka jingwanra ya kani ka ainro ha Lok Sabha kalong ban pin kala bat pin bahai ya ka wak ak khnai spa khnai pusan kani ka ainro ka wak amendment bill 8000 arpsaw ka don jing thu ban pet khamba shu ya ka jing trekam bat ki bo jong ka state work board lembat ka registration ne ka jing rung keteng bat ke survey jong ka wak properties kiba persya ya jingwan ra ya kani ka ainro ha Lok Sabha kiba kentup ya ka Congress ka TMC ka Samajwadi Party ka DMK ka NCP SP ki left lembat ki wei ki lapan pau ba kani ka ainro ka long persya ya ka constitution bat ya ka jinget ba light load jong ka kinyam ba pher ha kari nagaliang MP jong sing Congress KC Venugopal ulapan pa ko jing pasya ya ka jingwan ra ya kani ka ainro bat ulong ba kani ka ainro kalong ka bama hadu kata-kata bat ka bakta ru ya ka federal structure jong kari kayeng bisar Meghalaya High Court kala aipor ban pinbet ha ka bayade bat ka jing ai NUC ban pelong ya ka jingnet jong ka kinhun yatra syakram mau jumbun mau sunram kayeng bisar lemba unong bisar Justice HS Sengkeu ulapeng ni yakni ka hukum hanin kesngi hadin bala sim bisar ya kumukut duma bala mudui da ka kinhun yatra halor ka jingbom yo NUC ban pelong ya ka jingnet syakram mau jumbun mau sunram dang sien ka dorbas nong mau sunram kala pen benaru banum ai jingbet ban pelong ya ka jingai program ban nek syakram mau jumbun namar lapen kelapen ban kum ka jaka le nyam ha ka ni ka jaka wat la ka de ka jaka jungok kai ka babun ki beliau na keleng ki julit jungok kai kum ta ka yeng bisar kala bu sngi biang ban sim bisar ha ka khat sau telik menta unai lar khnang ban pen la ya kikin hon ban pin sngo sya ka jing bisar haringkat ka jing simrai ki jongki ka yeng bisar kala ong ba kala khmi lenti ba on la ban doi sya ka nu ka jing pen bet ba ka biang Shua ban poi hati ka sngi balabu ban sim bisar biang kum ta baro ki mamla ki ha ban wan biang sya ka yeng bisar ha ka khat sau telik menta unai lar ban ya thu ya ka ei ka ba ki la ban pen ben ka sarkar ka basipor ha Bangladesh ka bal lathau hadin ka jingklem no ka sarkar ka balaya lamda ka Sheikh Hasina kum ka menteri rang badu lapen smai hinin ka sngi ha ka ba ureu pa khumat jongkari Muhammad Yunus ulabam smai kum unang aibut ubah khli du ni chief advisor jongkani ka sarkar ka basipor Yunus ubah prap saus nam ka kerta Udairu balai operiang ya khusnam Nobel Peace Prize hausnam 8000 riu namal ka jimai pangjong ban kentiu ya ka yo ka kuat ha Bangladesh lemba ka microcredit bat microfinance ka baula le da kikam lemba ka Grameen Bank Uyunis ulapan bam smai hadin kindat kenta bat ulawan poi hanong ba laka na Paris ha ka bala pen smai da president ka Bangladesh Muhammad Shahabuddin hayeng sa jong president nagaliang menteri yang badu kari Narendra Modi ulap ha ka khubor kitbok ya bat ulang ru baki India ka kenmen ban sakhino ya jingman phai ka jinglang kumbal jong ka jing sungsuk sungsan ha Bangladesh bat kalapin tikanaru ya ka jing shingan jong ki Hindu bat ki wei ki repat ha Bangladesh Uyunis kum chief advisor ka sarkar ka basipor udan kedang ka basrin kum ka kedan menteri rang badu haringkat ke dekhot ka council ka bakhan reungun Uwe ujat jing sho na Meghalaya ulayo jingero na ka scheme na jingbam bat jingdi ka bahe tam ha ka perthei bat kene ka lakhring ya ka perthei sya ka jingtre sitom ki nong rep ki ba rep ya ushinrai la kodong ulayo ya ka rating ba arklor ha ka Great Taste Award la bang kdo ba ka arklor ka mut umar ba hadu kata bat udairu umaru bala itho kum outstanding ya ka Great Taste Award la pelong da ka Guild of Fine Foods Shushu katarwa ban ne ya ka jing shakri ban ping chung do shiklor arklor ne laiklor ka ban pinslor ya ka jing small scam bat jing job ha ka ban pinya yo ya ki marba mardi babham kani gade ka Akashwani Shillong ka bolam shipi ya ka khubor
Ka jingshong darbar Raja Sabah hingga sengi kala sakhi ya ka jingme jingdat jong ka kenhun yang persya halor ka mat bede bat ka jingsha weng no jong ka nong yele kai lempat ni wrestler jong kari ka Vinesh Phogat ha ka Olympic ka balong ha Paris. Nagal yang chairman ka Raja Sabah Ujagdip Dhangar ula penrem jur halor ka ni ka jingle jong kali yang persya. Uli chairman ka Raja Sabah ula penpau ba uru lembat ka presiden jong kari ka Draupadi Murmu lembat uminti rang badu kari Narendra Modi kila yasnosi lang bat kari halor ka jingsha weng no jong ka Vinesh Phogat na ka Paris Olympic hadin bakasa tang banyakhun ya ka final jong ka wrestling kikentei ka basan pho kilo. Laban kudo haba ka jingshong darbar Raja Sabha kabala beteng hinin kestem nakaliang unong yalam kaliang persya u Malikarun Kharge ula persyang menwanra ya kani kamat henry ula sya pensange no bat hadin ka jing sya pensange ya u Kharge menwanra ya kani kamat nakaliang kidekot jong ka TMC DMK RGD lembek kiwe kilami jindat no nak jingshong darbar jong ka Raja Sabha nakaliang unong yalam jong Raja Sabha u bere u menteri ke sarkar pedeng u JP Nada ula penram jor ya kani ka jingle jong kaliang persya ba ula kentho ba kaliang persya kamdon shu kinu kimat ban persya ya ka sarkar kimban se ba ya ban ne ban wanra ya kani ka phang ka khasi students union hinin kesni kala penong biang ya ka jingye ki aplau jong ka Meghalaya Public Service Commission ni MPSC ban persya ya ka rai jong ka commission ban numpeni ya ki marks jong ka MCS preliminary examination ba kani ka jingsham rai jong ka commission kala penong ya bun ki bai khun ya kani ke MCS prelim exam ban kin persya ya kani ka rai jong kam commission ya ka KSU ha kani ka jinga ki la yalam da president barang ba jong ka usamla Lambok Star Royal Marngar lembat u general secretary usamla Donald V Thaba nagalian ka KSU kala dawa ba commission ka ban pelaj bed ya ki marks jong baro ki bai khun ya ka MCS prelim exams ha ka jo ka por ka seng KSU kala thangru ya utung shop kum ka dak ban penpau ya ka jing persya jong ka jingle siang khamat bat bam sab jong ka commission Menteri ke sarkar pedeng beripet ya ketnat lariti bat ketnat jokai perthe Ujagendra Singh Shekhawat hinen ke singi ula pemla baka campaign jong ka har ghar tiranga kabalai kan sedang nadu ka khandai terik hadu ka khatsan terik unai lar ajar arpsau ka balong kumsi benta jong ka jingra khe ya ke singi lai lu jong kari Ujagendra Singh Shekhawat habakran ba kilap thai khubor hanong ba niwali ni ke singi ulai itu baka jingthmu jong gane ka har ghar tiranga ka long ban penrung ya ka mensim itri syakinong shong jong kari ba ulak kentu ya ba kinong shong jokari ba kin pinkil ya kala malai rong jongkari ha laki yin kisem bat ula padu ya ki ban shendur ya ki lemba kalama jongkari bat ban thep ne upload ha ka harghartiranga.com laban kro ba kene ka harghartiranga kala sedang house name R1000 R4R Major General UKS Datwal ubadai GOC jongka 27th Mountain Division hingga kesni ulale kendo ya Menteri rang ba kesikim Prem Singh Tamang hayeng sta jong ha muntok gang hanong ba gongtong ha kani kan jingla jingo Major General Datwal ula ai ka jingbatai halor ki kam sipai ki badang ya saprang hanot sikim shosho udarwal ula batai binya ya ki jingthmu ban penrei ya ki jingtai harut wa ki bathmu ban penduna ya ki jingtwa khando ban ithu ya ki jaka ki bakham don kam ni kongsan bat kunjuru ban ya trailang bo chief secretary halor ki jing persang ban ajingi kai halor kumdo ban sna ya ki linti ya na ka benta kini ki wa nalor kata udarwal ula pentip ru sya Menteri rang ba ka jela halor ke jinglong jingman menta jungki pung hanot sikim da ka ba pungsan ya ke jingbut din jungki man ka por ban petho la da don kanu ke jingkala ha ke jingkil ni jinghiar jong ko na kaliang Menteri rang ba ni ke jela utamang ula pentikna ha Major General Datwal ya ke jingkesan ke bas kem ke jinga trailang jong sarkar ba sipai ha ke ni ke jingpesyang ke jongki ka India hinin kesni ka lakhur atli takma ki bakan thop ya ka tawik ya kawai ka takma rupa ha ka jingkawang sum ne javelin throw bat kawai ka takma ronang ha ka hockey jong kishenrang ha ka Paris Olympic ya ka takma ronong ka basaw jong kari kalawan limba ka hockey jong kishenrang hadin ba kala pelim no ya ka Spain da argo la kawai ya ki argo jong ka India la thep da Harmanpreet Singh ha ka minit ka ba lai pho bat lai phulai bat ka sigol jong ka Spain la thep da Mark Merles ha ka minit ka ba khatpra
Katakma rupa ke beningkong jong kari ha ke Paris Olympic kalawan na Unirat Chopra hadin bawang wan hakan ke baar ha ke Jacob kawang sum ne javelin throw ha ke ba urala ban kawang hadu prap hundai point sausan mitar ya katakmak ser layo dau nadim jong ke Pakistan ubla kawang hadu khandai puar point khandai punyo mitar ke badeng ru ke Olympic record ba katakma ronong layo dau Peters jong kari Grenada ubla kawang prap point san pusau mitar dakini ki arli kita maksel kiba ke India kalakhur hinin kesni ke India hadu menta kesni kalayo santli kita kema kiba kentup ya kawe ke takma rupa bat sautli kita kema ronong ha ka Paris Olympic katu ke hubor kalakut ke bawan sepi na ke studio jong ke Akash Wani Shillong kani gede ke Akash Wani Shillong